Kektian ke jongplay naga kitab Leviticus kelenong ke wakat kendai ke dekat ke balai puar ke ongkum ni. Tu menyeng hakmat ke kli ubalapu nyuli batu buram ya ke khmat utemen batu syeptieng ya ublay jome ngalong utrai keng. Na ke kitab Proverb arpo kelenong ke dekat ke arpo kendai ke buram ki samla long ke jing klan jongki bat ke jing itanat ki temen long unyuli ni ai ngo yo play ha kene ka step bana ka liang jong ke jing seng samla ke youth department jong ke balang ke jong play mikhleba sam ni lapan bag ha kene ke sngi ka arpulai trek jong ni upnai me arja apun reu bangin pelong ya kene ka program ka bakerpang ha ke jing de bat ke jing pen ku borong na ga benta ki pastor ki be jongi ki nongyalap kentai wa chenrang jong ka balang ki ba nagaliang jong ka pastors fellowship ka board juga assembly juga balang kila yo ban pelait no yaki naki pastorate ka bagi jupet jukmi bakin yo ban tre light do yaga kam ka jong play hapo jong ka balang ti nagaliang jongi ka jing seng samla ngidap tang da ka jing snongo nagabenta ka jing tre shitom ka jongki haki post name ki blait no ka blong ka jing ku ka bakrau yaki parngai pada ka balang hi barakowe ting bu yaki ni ka sngi ka bakarpang kum ka jing seng samla bangin yo ban le burom nagabenta joki bat ban penpau ka jing snongo yo blay nagabenta ka jing em bat ka jing tre ka jongki Ipen pau yai ka bor pela jong me men sim jong nga karwai de jing ya ro akan no crown melo karwai ki serbatia abai ngape nagder ki lomba penga sing tu baji iping jong kamaria akan no crown elong able men sim jong angip namar jong aki pok babu men sim jong na karwai le jing ya ro akan no crown belong able tin chung play kong kumni utrai long no aplang brot janga anam kerdo upen thia enga ke jaka plang bajar ngam welam nga harut ki ke bajai jai upen pai pat di kamen sim jonga welam nga hakan ti ka hak ndaga benta ka kerteng jong shisha lang ya jlu ye ka them ka serni ko jingyam anam shepting ni ka basniu naman medon kat mami pat nga uding du baru shandu chumi ki pentingen ninga to yoro you try to yoro you play haga jaga kentang jongu to yoro you haga sahid beneng ka bor jongu to yoro you namma ki jing le ba khrau bor jongu to yoro you kat ba kum ki jing khrau ka ba tam e jongu riyam kar khu nam ta ki jing puri tin je play tengin dan haga jing duai ya yu imi ko try se simpa an ka por haga ka step jeni ka si ko try se bagada ya ka kerteng ka khrau bor je me ka try ya ka kerteng ki jong me ka try halo ka kerteng baro ji su bagada ya yu imi ko try se simpa an ka por ablay la play ka lan ji su bagada ya ka ji seng sama youth assembly jong ka blang play me ka ba sam ko try man pelong ko try ni ka program pen ko buram ko try ya ki pastor bagi evangelist ko try beli on plat no na ki pastor ko try se bagada try ka di program ko long ko try pen khrau ko try ya ka kerteng ji me ji su bagada ba kum jo ablay ka jing don kat
me ko trai ye ki shekri ki jong me lem bagi snem bagi postem ki bali no baro ha ba ma ki ko trai ki ban IT ra ka jong jing em ha ga kam ji me ji su ba ko do lem bagi jing trei jong ki ablai su ba ko do ki bon ba ki mesing ba ko do ko trai ki la phai chi me ki la prang me ko nong patem ko nong sus pa ji su bi ko jong a nge duai ka ka po ko trai hoi de pen ji ki ablai ki ban yai ling ba ye ki them ji ko sri ko jing yap ko trai nge me ri ban dan kat bat ki ko trai ba ko do den pen ji ki trai ka yai ling ba ablai ye ki jing pang jing sitam ko trai ye ki jing duk ye ki jing kerdo ko trai ba ko do nge me ri ban dan kat bat ki ablai ha prang kum kata ka po ji ba ko do kum ta ko trai ngi don nge ki ka trai pen krai mi ablai man ai ka buram si me ko trai me ri ban dan kat bat ki ka trai le me ki snem me no baro ki jing trei jing ki ye ka kam ji me ji su ba ko do ngai ai ngom ju trai ye bi rum lang kum ni ko trai en kat ki shakri ji me ko trai en kat ki ba ying ba sem je ki shakri ji me ablai en kat ba ki khot ka je seng sam na ko trai ka long pen krai ka teng me ji su ba ko do me ke duai ka po ko trai dan kat ba ki kum ju ablai le ba ki si ba ki po ki ban wan baro ko trai no ai ki ka met ka ba ko ba kya ko trai ba kham tam ji su ba ko do ye ki jing suk ha ka men sim ji ke ablai ko khu ki ka trai su ba ko do ba ma ki jing don ka ji ke ablai ka no ki jing swai ni ko mi kon sama ji ga balang blai ko trai su ba ko do ba ka balang hi ba ko ji su bi de ko jang ba ka duai ko khu ko trai ne program an ka po ka minta ko trai ra pingkan tang ko trai ka sang te blai rum po me ablai ye ki jing ruai ping ban ruai ka ka program ko trai ye ki jing duai men si ban bo khamat ka khet ki ji sne ji me ablai ba kam ju ko trai ki jing kren ko trai ba ki ben tang ba pher ru phen si ban dat ko trai nga duai ablai ki jing don ka che me nga duai ki jing lam ji me ko trai si ba ko nga duai ki jing ker khu ji me ko trai le ma ne program ko trai si ba ko trai ji sang duai le ping tang ki ni ban ngi pan ha ka teng ni me Jesus Christ Nazareth. Amen.
Hagan ke step ke momenta nakaliang jungi ke youth assembly ngidap au jingkimen ke bakraw adu kata-kata kani kan pensa ke history hakabalang ke jombrem kle azam ningkong nga ai ngo yo blay nakabenta ki pastor but ki evangelist ki badon sekaliang kadiang bat kamon jonga ki bla diang sngop ha ya ka jing khot ka jongi ngakwa ban ai khoblei kerpang na ka banta chongpi kani ka digapor ka bakham kerpang ka bangi kum ka youth assembly ni ko bat pen pau ye pi kisakri pe jong try bat kan no ka dap a jing kemen ka bakraw na ka banta jongi ai ka pe ye pi ha ka teng bat thyang tam jong try jisu ubalong unong panem ng suspa jongi ngako pan ai khoblei ru ye ki behieng besem ki badarang kat bat ngi ha ka ni ka por ki ba support ye fi ai khoblei ye ka pastor fellowship ki para pastor ki department ba per jang ka balang ki badarang kat ha ka ni ka por mamanta ye bon don ha ka ni ka jingelang ka jongi ka bangin yo pan ai kum kata ka token of love kata ka jing sngongo ya ka jing treasure tom ka jongpi ni namla ban siu de ka dor ka parem handrai nga sngo pan ong ep ni long kum ki khon jongpi habang yo pa ki trishtam bagi kimi ki trishtam ki khon ki ba yo try nga sreban ong ka deban ai ka buram ki kimi ki pa nakaliang jongi ka youth assembly ni ko pan ong khoblei shibon ya ka jing trishtam ka jongpi ling ba ka jing tray shitom ka jong pi banyalap ni ka tin ka jong blay bat ban jubab ka jing khot ka jong blay pila long ka jing kerkhu ka bakraw hadu kata kata bat ka pila thau ka history ha ka balang ka jong blay mekle asam de ling ba ka jing tray jong pi ngi long kum ne bangi long mangi manta ban enjoy ye ka ta luxury ke ba pi pila sha shitom pila jauh ki umat pila ai ka bhatam naga bata ka balang baka kam ka jong blai ka baar ka bangat sngaw golong hapadeng jong gi jing ke pia kandu ha jing tray jong pi ka kam ka jong blai pila yang scam pila sha shibon ki jing ka pelong ngi gi khon kum ne ka bangi long manta bat ka balang ka jong blai bakan hat saprang yo ka jing kala yo ka jing ki badon ki ba ka balang ge kandu ha ki ni spor ki badap nengi sngongo ya ka jing sha stom jong pi ba jing yang scam ka jong pi ha ka nong rim ka ba ka tin jong blai ka khot na ka banta jong badai ka jing trash tom ka jong pi shibon ki men sim ki ba kodor ki yok ban pai ha ka chat ka ding nakal beri bat ka balang ka jong blai ka nang yok ban roi na ka wai ka por si ka wai ka por
Day mapi pipan klan ki khoksi ki besatar. But day mapi ngalaban ong mangi ki khon ki long ke malong menta kumne. Day mapi ki pa ki kimi ki ba ai men sim na ka benta jungi. Ki ba pen slur na ka benta jungi. Ki ba ai ngi kata ka jingkermen ong khon tur sakmat khon. Ya sakmat khon. Day mapi pidana senda jungi. Kumni ka bangilong mangi menta kumne. Ngasiban ong day mapi. Tingin na kalyang jong ka jiseng samla. Ngipin pau ya kata ka jing sngongo ka bakrah do kata kata ka bangla ban siu kalyang. Na ka benta jong pi. Ngakok ban ai khob dei kerpang ru na ka benta. Ki kurim ki ba it. Ki khun ki ba it. Ki ba don rangkat akan ka por ki ba hing besam. Ki ba support. Hapadeng jo ka jing tray shitom ka jong pi ka kam ka jong blay. Ka don ka por. Ka ba ka yeng ka sem ka hapanyat ding ba shibon ki jing Henry namar bo blay lo khot ki pi. Kelek ya kata. Bat ngas dia ben ong. Kau boleh shibon ni pi. Ki khun ki ba it. Kau boleh shibon ni pi. Ki kurim ki ba it. Ki ba support. Na ka benta. Jong pi. Na ka liang jongi. Kum ka seng samla youth department. Jaga belang boleh melakaya sam. Kaya ka mga kwa ban ong kalong ngim juklet na ka benta jong pi. Bat ngiken mau ye pi ha ka jing duwai ki jong ni. Ba oblay nang yo banyarap banang ai bon na ka benta jong pi. Kumba ka balang galabu ye pi. Ban trilay lut ka kam ka jong blay. Mangi ki khon samla ngidon ban support ye pi, ngidon ban duwai ye pi. Bapinyo ya kamet ka basyat ka baklan. Bakat bau boleh dak pensa ipi ni sela pertei. Penyang treasure ram ka kam ka jong blai. Hagan ka por ngan penkut hasya bangan song no. Mangi na kalyang juga youth assembly. Ki mambar hang ne borok. Ikaw panong khoblai shibon. Ya jing pediang ke jong pi, ya ke jing khot ke jong ni. Ke jing pulih na ke citi jong pol ke banding kong sekitar ni. Nong ke pesan ke khot ke bakat ar, bat ke bakat lai ke bong kum ni. Hendrei nga kerpat ya pi ko ki pra banget. Ban itu ya kita ki batrai hapdeng jong pi. Ki balong halor jong pi. How try. Ki basneng ye pi. Bat tunyo buram. Shika day Haka jing namar ka jing tray ka jong ki. Tu boleh yok ban kerku. Na kebenta ka ne ka jing kren. Sungok ka jonga. Na kebenta jong pi. Ki pastor bat ki evangelist. Boleh yok ban kerku. Na kebenta ka buram jong. Amen. Da kababurom bat da kabasngongu shikadai na kabenta ki longkpa ki jongi ki balong ki pastor ki balong ki evangelist ki balano hakamet Henry kamansim kadang klain ban syakri ya kegerteng ka jong utrai ngilaya wer ngilaya khot na kabenta jong pi pastor bait bat ki evangelist ki jongi ki don kumba khat prangut baro Henry na kidaw ki bom lakyar don na pedeng jong ki pedeng jong ka jing sitom ka jing pang kimla ban poi ha ka di kapor ko menta bat don pat ki bala pha bujli dagi khun ki jong ki namar kamet ka jong ki kamsha su yaki bandang syong kali lani bandang ya jengai. Tiha ka ni kapor kum kadak jong ka jing burom
mangi kum ka ji seng samla youth department balang ublei mekhlia bat Assam ngidon yakane ka jingsngo hangi bangin le AA na ka benta jongphi ki pastor bat ki evangelist ki jongi lada ijing la ijongi ibarit rengi scam bakan long kajing kerku na ka benta jongi bat jongphi iwei pe iwei te sajisin na kalian ka jongar ko ban ong kublai shibun ya phi ki bahi ngasem ki khun ki ksiu ki lok ki kurim ki balawan senran lem ya kini ki pastor bat ki evangelist ki jongi hagani ka por ka bamenta ti hagani ka klimat ka mentangan khot ya ki kerteng jong kini ki jong ki pastor ki jongi bat na kerpat iki bakin sngau ha banwan hangni hakmat bat ti nengkong ngas ngau ha ban khot ya i Reverend Dr. Esimor ba inyo ban yeng ha kan ka por ba ban yo ban pediang ye kan ka jing ai sngau ha ka jongi sei Tuy nhiên bạn thạo làm một cái chương trình này của Tao không lấy shibun thì isngau haban khot ru yai Reverend Dr. SD Karma Plang kan ka po. Kublai shibun nang tangin khot yai Reverend Dr. O.L. Snaitang. I Reverend Dr. O.L. Snaitang i la contribute shibun ha ka ji le bat ka ji sing samla ki kot ki bai tho bat shibun ki kot ki bai ai na ka ban sa jong la ko ki ko Blessing te hagani ka pon khotpat ya i Reverend BP Bosngap ya Reverend BP Bosngap i Reverend BP Bosngap ila longru u President jong ka jing sing samla usnam khat khandai spa khandai pulai hadu khat khandai spa khandai kusan nangta ila longru u advisor ila longru advisor jong ka jing sing samla nadu usnam khat khandai spa khandai punyo hadu usnam hajar line nanta ula longru music director jong ka music ministry nadu usnam khat khandai spa khandai punyo hadu usnam hajar line belum terkui pi pastor bless you ti nakalian jong pastor HD hujon ila pha iki khun ide ngas ngau pha ban khot ye ikong ba ini ban sim ha ka jaka jong i pastor i pastor HD hujon ila long u secretary banang kong du u executive secretary banakong du jong ka jing seng samla house nam khat khandai spa prabu khandai men bala stang ye ka jing seng samla but hadu usnam khat khandai spa khandai puai but nalor kata ilalong advisor jong ka jing seng samla nadu usnam khat khandai spa khandai pusan hadu usnam ar hajar lai
Mentapat dengan khot yai Pastor IS Galong Benyo Banjeng Hakani Kapon. I Pastor IS Galong I long u advisor jong kajing sing samla house nem khat khandai spa khandai puwei hadu us nem khat khandai spa khandai bolai. Nanta ilongru u president jong kajing sing samla nadu usnam khat khandai spa khandai pusan hadu usnam khat khandai spa khandai punyo. Kubleshibun beliau ban kerku di hari ni kapon ngin khotbat yai Reverend GS Lendo. Nangtan nas ngawah ban khot yai Pastor Tilendo in yo ban shim ye kini kijing ai kijomi. Nantangan khot yai Pastor S Lendo hakaba in yo ban pediang ni kini kijing ai kijomi. I Pastor Swin. Bagaimana kita jika tiga bersama? I Pastor Kemen ia ban ai kan kapor, tinggi semua ban khot ia Pastor HS kong kalian kan kapor. Di hakani kapor nak kebentar jong ikong super evangelist jongi nasim ha ban khot ikong memorial video ban ai sim ha kong ikong super kat ban Pastor Amos kilalong ki missionary menshua po joka balang beli po Nepal ba kilalong dinang sedang direkam ke jong beli publish pun ya kijing tray kijong pi. Kublesi pun kong memorial. Nak khot ikong wanda, nang tak khot ikong hana, yada dekat, beliau ban yeng ni kapor ban pediang ya kini kijing ais ngau bah kijong ni nak kijing sesala. Aku boleh sibun di hari kapor dengan sempahan khot yai Reverend Richard Wajri belum advisor jungi bayi dia ban ai kini kijang sempahan sebagai evangelist ki badang kini lain ke evangelist ki jungi ni kapor di hari kapor dengan sempahan khot yai evangelist jungi I ba medar saat bayi dia ban yang hari kapor nak kebertawan pediang ia kini kijang ai sempahan ke jungi.
boleh sibun Nang is nghaban khod ya evangelist jongi ba track lendo in yo ban one ni kapor but khadu naga banta jong evangelist ba Horace Longpang te ba alam jingkun ilawan khun jong ilawan naga banta jong te imdan shu apden kemet ka phat ka bokoi ki bakhia idan ka jingpang stroke haying ba imla shu ban khi ban long kumbalong shwa te kemau ka jingduai te ni ka por na ka pat ye ba alam jingkun ba in yo ban shim ye ka ni ka jing ais na pha ka jong but man boy ka sha iba jong phi to kubleshi bun ya kejadian semla jong balang blame khalaya barasam bakidon kum geni kejing perkhat ban pendep ya kaktin ke jong blay kejing keren jong apostol Paul kikur long haga ni kasni haga banyela mat bat ni la shem bat ni liwai apostol Paul wong haki rom khalai nyo to ai ke buram bak hok hajita di badai banyo leta bat kani kalong kajim pendek ke kini dong play bat haga balang hi borok away kande kesin ke banan kong bahaga paten dongi banyo i kumni manta yoroi tran hawat kidan ki balang ki bala le ya kata bat manage kam kalolong nuksa ya ki wei ki balang nang ni sakma ya ka ban ye bot ya kata nuksa ban snow buram ban ai buram ya ki interesi tom jong kelong pa jong balang karena sim dengan aslay dari snow batnya perkat ya kinegi snem baro keba layan ti haga dingem kumunong tremon snopha santligi snem rasa sutam ya kakam de nongblay taradu snem sita kendai pa nyebukra bala itu kumunoyala papura baksan snem kaya inti ya kata para snem setiap dari pak Prabowo bala ai ti pat ya kakam longpa kum pastor kata balang kum pastor ladap sau snem tam mentah batalong sau snem tik kadai ka jing songkat ya kabaga balang dalam penbet berhenti wallah ada por ke bapun baik ya kani kadon katukan ni ke jisnau kumubri rumah kadon kesir ke badan kong kabanya kani kesnam hasnam ardar abusau kadap jubili ya na sabo snam kum pastor heroi try ayo yung play bawa aja tempat dia ngalah pendak ke cintre ke kang ke boblela bo ke donut bat ayo you play bawa ke donut
ba ya ka kam ga bola khot ka yai ne ha ga dolot kat ba dangla bang yai ban yeng bat ban kren ka jing trei ka kam jong lei kan non pot to blem der khu ya ni ki kin den balun ko na khu le shika dia ya ki su samla bakan no roy kan ya chaprang bat kim don ki ki ba phla ba ki ba krau ha ki tre shitam mp kum ya ki su samla semoga ba dua ka pang na hunta jongi hi non tre ki bang don su ki pastre nilalong pastre ya baro kat sega bang lapan le na hunta ke buram jong tra amen. I pastor Ivan Job iba punya aja kan ka singalang dinaseng matanski but baro ki members jongka dinaseng sama jongkari na ai kuble ifia ka kerteng jong tra Jesu nama pila perkat bria sani bha de kemusim jongka jing e pila organize ya kan ka jing pendan ram ya ki nong trai ki bahaswa jongpi ki ba boleh udang ibet bersah kan ke partai. Nah, aku lagi pastor baro ki dan hangne ro bagi fik para pui baro haga kerteng ke jong Yesus Kristus. Dan sibun ki ki bangala aban kren. Nrai hai pori bakendian ngan su sot tangkat tu kan itali ki benta ki badon kam ki ba mapi kum ki par samla let's say kan no gajin kerku ifi hagisnam kat kedai spa andro punyo ya pedian yu jisu hagajin kejonga ar punyo torik ubnai September 14 pimpat ka tengapor hagisnam kat kedai spa andro punyo Radin kita ngalatray kam sorga la army par kesem khat kendai Spanyo pusam uble khading asik ministry par nadu kesem ka banga ong ho ye kamon ke jong ble hadu mentau nusnem dong san pu arsnem yon ngala pundan ye ka jing pule par kesem khat kendai Spa propuwe lo ordain yang kumpastor pat kadi kesem mentak kadi kesem pengasau kusan pat hadirin kata ngapet di kepas street amar kesa kumba arsnem bat ngilai pat syaka lingkha mission bat sedang ya kam juga balang dajong blay anipal nadu kesem kat kendai Spa prapuai hadu kesem ar hajar khatwai ar ku frosnem Alhaga kapor ngidait nang ni ngidot arngot ki kon Wilbur Dr. Wilbur dan hangne or Colwell ki dan hangne Colwell hakpor bengalam nang khatwi benai ngim itu yeno haga jaka ka paper ndo blay ula kerku ila ka jom ka kam arha banyuan pai shene haga snam arhajar khatwi ngeliok kan sedang khatsan geligi balang anepal tak kumusib na yun siya nga wanpat sa Far West Nepal la report yang ba la don manta life of nyo tali ki balang the growth kalong palat ya ka 6% iya ay kaburam ka jingero yaw try di hadian katapan habang adon ka mission field mday tang ka jing tray ha Nepal nrew blay kerku ya ka jing tray ka jongi jonga ngabat jonga bikong samper pangilio kan tray ke kamu jong tray haki international level ro ngalayo banong skripti jong ke Asia Pacific Chachugat Conference kumbalai tem kat arsnem baradin gata ngalayo ban kena ki World Conference lively a South Korea Australia but United States sekesam arjar kan lai kebakat doa ya. Tebat ngiyo I kekam keleroi shikade. Hakeleng saudong ke partai. Tiap ngapet ya kijing dan kam.
ngayo iya kini kawai ka bangakwa encourage fi ka jinga sang samla baki samla jongi ki dan kamban yo ye ka correct message kaban challenge ye ki hagan ni ka perthai ka bamanta kum lo wan trai ka kam ka jong blai tinga duai ko blun ai fi ka jing start kum ka jinga sang samla ba pinang la ban ai ka jing shakri ka ba bhatam ba na preng jongi ki khon samla jong ka balang abang apa sih sentai kat kum ke saiz jong ke balang ke jongi pej akan commission idan tang kendian ngot tengah kini nanti bau bleu say hikam ke kam golong ke bobon ngaduai bau bleu un ai lat je fi un ai ke start ba pinla ban discover ye ke mon ke jong bleu ba ron ai ke sing sekri ke babatam te khublei sibone ya fi ka committee baro ko wai ba ke jing seng samla or bleu nang yai kerku ko blei sibone ya ke jing le boram jong fi yangi ngin yai kan ma u bleu ndo kerku fi sikada ye amen Tongin ong lang baro ya ro yo trai amen kulai sibon pastor chairman me alam yagane kapor ka ba koridor sibon dengan snoban ong namta jong pi kerja seng samla jong ka balang blai me khlaya asam pilong ke ba koridor hado kata ki kam ki jeng trai yo I blai unangkar ko ya pi baro kum kinong yalam ha ka jeng seng samla assembly to blai unangkar ko kei ka ba pi pilale kapan pau ya ka jeng nyau kor jong pi ya ginong syarai ya ginong trai aga assembly baro kawai bat ki bakum kita kinangi omat double portion mo ngak tien paren arsya ki jeng karku aga jeng yem jong pi bat aga jeng trai jong pi ya ka kam ka jong blai kwa ban pan pauru ya ka jeng snowman aga jeng snowbrom ki pra pastor ki evangelist ki ba habo blai la khot ya ki la snap ki la priang bat ki la trai ya ka kam jo blai untar khu ya phi baro ka ba blai dam ai ka por aga ne ka jeng em ke ya phi baro kum ki ba yeng ki ba sem ki ba ya karshan ki ba don na gani por to blai un kar khu ya phi baro swaban shong no ka wei ka bang don ban ong ha gani por na snow kum no kum to ka por ka sukut no na ka banta jonga ha ka jing ya trei ya ka kam ka jong blai o ke jing ya trei ka bangi dam la ban ya ban yen ya trei nam ta ka kam ka jong blai rei kai ka bang akren ka long ya kai ka balong official ha ka kam ka jong blai tidang bon ki agenda ha ka ta ki jing ang not ka jing thmu ke badon ha ka don not jong a ban pandep nam ta ka kam ka jong blai shwa ban shong thai ten rei kum no ka la poi ka por ban shong thai ka don ka jing ka li ya blai ka don not jong a ten rei adin ka to ka ne por ka wan ka jing shai ka jing so tho bau blai long blai bastat namar ulong bastat ha ka kam ka jong u panya ya ka kam ka jong kita ki jing thmu bat ki agenda ki badang sa ha ka donot ka jing thmu jong ha u blai u thmu pat na ka banta jong phi mo ki badang shat ki badang khlan kumu jisu la ai ka training ula don ha ka ministry tang kumalai snam ula ha ki sanran u blai bastat u ai yang I kato ka por bat ka poru na ka menta jong pi ki ba shat ki ba klaim ba pinang ya trei na ka menta ka kam jo tingin ya kan mau ag jing duai ngem ju kan chuklet ban kan mau ya pi baro kinong trei ki bala ai ya ka dono
ya ka jing ya ka bor trong pi ban ya trai na ban ta ka kam ka jong blai tu blai nang yai ka ku ya pi baro ka jing ya sang sam la o ya ka balang i baro ko wai amen I pastor SD Hujan idan pinang jing stom melaban wan di laka yang abad ikun iwe dengan sengau ban ai ko blai ya pi baro ka tang batang tam kra Yesu kerpang e pi Yesu samla ya pula organize kan di program mo kalong ka ek ka internet ka bisong kun bat kalong ka jing ku na ka benta jong ilang ha ka sengi ba i pastor Suja i ba di secretary jong jaseng samla la pan poi hayeng te la pang la phun ru yo nang tai lawan hida kamet rengkat ka siti kadang ka jing sukhia ka bakrau na ka lang jing bayeng la dai pa empoi na ba dang sistem dan hadu ben ka sengi ang la dang ala hingan lei namal ba nga sotenat nga sui jadi kon samla kan ka pon tamu tingla ong i balada himla ban leite ka bha ba phin punno i ong em ai ab ha pot hadop na step ru dang dari pring system tikum tanga dan seni tingla ong i kutuan kawan ngin be kat bakadang lapah por kan tikum ta ba mit na yi ro dang ka jing atatien tingam ni le wan kawan ti kunawan tingla khamskan no ya katakan diat dengan suan pan ma sigun tiga ek mong ko pan pa kan po lang tang ka jing men ka jing ai blai na kam ta jong pi ya sang samla i secretary i chairman rengkat baka tim ka jong pi bila le ek baka hatam masaman ko blai sigun blai sajar ru na mala da sibet ngi ya pai mo gimyo ban ya ai kti we dengan sokak man plan ka de man ta ban ai blai pi sigun blai na lon kat nang kerku nang yalam nang benda jong pihak dien haki poi bahadian panangwan pinang klan kajing im kajing long kajing pi dengan so kumang ki kenthe ki kemir badan hayek ya kan sibun ki jing kadang ya thu kita ki story kalau bajang bah di ngala man ong no kade ka poi bang berkhan khidmat ka bayo ban ya share kendiat hi ji kan du jong ngakung ka kemir kum kata ka lok tung tong train te ka poi tai wi pad ba kendiat ya ko ya thu pi ikpa jong nga lik keleng mo tresi sa kathan nong stone west tiap ko wi pe ti por ti sin bai la lek ngim youtube shoot long kom no man kom no yo jan youtube shoot la lek ti da jak no kon tip ta ta por kon jong ai ba at istom jor i mi nyang persit ni mi nyang persit ta ka por bai mi nyang persit tempat don kini misil immunization yo tang hadu ka dipiti ti haba ngak ngada iwe bentai baya ngadan postal ngai i haba ki khna khlung ki wan postal yo di panyung sit ki mla ki wan slam mo ka julang breu kan slam ti ka por ban na asu man ngarap ki khlat no na pathe ti khun jonga manyung presenta kala pun long yang aban berkat ni balai gumni ti julang breu asu du tingkan men masud red men siam ka julang ka contain sa jangai tinga ong ni baling ko on but sani mo hikpa kat kan jing jara da don has nong hayeng ti kamut ti bahayeng kindan hajan ken ti kumta kalawan ti hata ka por ki khun kan songwat ti ri ha ka por ti khun kan thai ban kwang dang dak thai dang sos nyam san nyam kumta ti ba an nyam pes nga ba ita ka met ti kita khun ar ngan gi tuen sui ba khaddo ti nga ba kita ka met ye ti ba sta ka met kita ki arngot pada yang apa yang kadang kemala ka bajorong penyang tak ayam dak ayam ngasih iwe ngara ayam sing iwe ngara ngabu ta sing batai ikut musim kun sim tu khiu set nang tuan mangim suang sil tak kadien set nang tu thang kadien kendan nak kadien lagi kata kanja mo te nang kan sai kha bi thep bi nang tu ti ya ba ti ngi sa jaka kendong te ka yeng nang na ka yeng ba khang dak tu dieng te tiong sim kun khang at ka yeng ti yang ta nang kun ni sim ka suki sim kamula yang ta la ambien ta ka jaka basa angin suwa kadang jangai bhan ka problem ta kala la sa ti ngadua hintang trai haba me sim ba kan ni sistem long kan ja ayu ken manga kan mau kita ki khulung sistem postal ti ka ta por ti kun jangai la le kan ta ti ba ta ka ja tindak layak tiap kalau tikun sim kun aku jawabnya ruai pen melendok ya kita ki kelung kita ki badat anggut ruai tu ruai kat panang ruai Chicken ma bai tikun kong jong ai si roi o ngas liang ban wi imar khamat yu jisu
Impat nang berkendok ya kita yang ipungtah siar wai kat jeng wai ta sitan. Jendala yo tiak tagi kun baro angut sistem tagi kun sapan tiak bah. Di itai long itu bintai barit bang ya kenduk kanya kajing ya nanti jeng akum kabriu. Nas ngau sistem mat pun sing ngabut jeng keliu belai ke balai bakal kum ni balai bekerja kum ni. Mat balai punya kenduk beri kum ni. Ngamlak bangkit marwe. Ni abang apan bor na belai dah ngasung kita berapa kibut ya sedien. Dini long tang iting itu long kot nak liang jangan hak jangan menunjuk muka ye. Di dalam support ke landline Pak Don tentang ke city sandu kan kita ka berjengan dia bangap pek nganyo ki sniter pada hadu gini pementang snu boleh ulang hasma jong iki barok kan mak ngaju perkharu abawan ki jing ini ban bu ya ban pek gitu baham hapo ari sing petang manganga sistem tang manganga jinja kam ngamnak masa kriu boleh tinda bangadon hak jaka semal postang ki beriu ki baham pelat sisa tung atrai ai bodanga tingdang kuat mengenang yai kan mau mengenang yai terang ya kajing san kajing pi ya kajing kesem jong ya kajing duai wat laki kam balang kelap lai no naka jakat tre ni dang yai tre ngasi ong yi ibat iri kuai ban yai tre ha kan ko ko ba indat i julek ha kitu jan kita ka bilek dengan sopan ong ban berpat tapi duai lam lo naka benta jong kajing kajing ni nang benta jong ar bangan mende kan mentut had mentangan di ban bandang tak mesti menyerap pen dia tak boleh jangan nak dia tak boleh ubulai baru kau bilang kepala di kubli sibun kubli sajaru ya pilih sang samla tenang ya safran tenang kau safran haki pentabaro bakum julang ya pi baru kubli ya berku amin jeng syakri juni hagani setiap pementang ringkat pergi pastor bat ringkat pergi bahaya ngesem hagani ka seni pementang nak lagi saya sebelah sebenarnya kubli iki katu kat ni hagenika klipmat kebamata kebaning kong sebagai kublai kerpang ya kapastus fellowship kepada ringkat bangi hagenika si kebaar sebagai kublai kerpang ya President Association kebalai jiseng kentei berkesang sebagai kublai ke evangelism department berkunjung ke mission board berkunjung ke goget ke press berkiwi kita terikam jauh ke balang kita berpuk ni kampus Kabaan sebenarnya kublai kerpang ya worship team jauh jiseng samla jauhi kabaju ai ni ke syakri nak away ke por cepat baka jiseng samla berkabalang kalau yo pendendam nak bentai jauhi kajing syakri jauhi kalau ke kerku hagabalang hi baru kawai sebab ai kublai kerpang tak kena seni nam ta jauhi ki pastor ki bagi ban khot sobhai ke seni kepada kesini kepada kerpang kepada kum kejiseng semlai ban bu ke bai dai ban le na ke bentang kini ki long pa ki chongi ki baka passes fellowship kalian pelaj no ya ki cekatri lara gila klet no epi kalong kuba gila long ki bakla makor nakli seng semla da ke we ke cingmut gila sim ka rai ban sim ya ke sinjam ban penlong ya ke kesini ke bajok hanya khidmat pamanta ublai ban kerkunta jauh pi pastor ringkat ki evangelist ringkat bat pi kum kayi kasem pi ga berman senran hanya kesini ke pamanta ke jiwan ke jauh pi kalau ke cikerku si bune ya ke program jengi hanya ke por pamanta ina anu rime na ke banta ke jeng sama jongkari Kabaliyo ay kabantah kabakraw yawan penbek da kajing sengaw imen aga bantah kaduk sengi na kabantah kajing kajing syakri jong kini ki syakri ke jome na ikarku gerhai le jong kakam hapring samla bakan roy gerhai ken ko pa haki por baro nang seiru trai na pringki kon samla pa pringki cai anti nang la trai ban pendam ya kajing khot ka jome yang i wei baro kerpang ke bayeng ke pesam ke biar obenya donlang hali ke por ke bamanta ban menta ke da ahiro baka cing ai ke chung Yesus Kristus turai balong nong penem ban nong sus ba le balong turai jong kabalang ka cing i ke badap ke beslai ke chung Yesus chung blai buk pa chung i ban penang ke bai doi ke bai dak ki dong not ke mesim chung i baro rengkat ke cing slok ke behun ke bathiang bon ngelam no kersyam ai bon i kai bo khrau bo mesim bo chung blai to ai begini kelahi wei kini oblon kat kerpang na kebantai kini ki syakri ki jomai trai bi ha ke jengai blai ke jomai rengkat ke jeseng sama rengkat ka balang hiru para ko wei ken ko trai na do manta ba chedi ki arta ke babom jugon ida duai